Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba 58. Ha ïing jong ka Mani, ki la ïakylli biang kita kiba ha ïing. Hato u don shisha ïa ka plaza? Kita ki lai ngut ki khlem lah ban batai bha. Mano ban ngeit ïa ki? Hooid, ka long kaba shisha, ka Mani ka la ong pynkloi. To sngewbha seh, baroh ngi long kiba ha ïing. Bad ruh ngi khmih lynti ïa kaba bha na ka bynta jong ka Jenny. Ym donkam ba phin thok ïa ngi. Sa kawei pat kaba ha ïing ka la ong. Baroh ki dei shi ïing shi sem, te balei pat ka hap ban thok tang ban da ïa ka burom? Kam lah hi ruh ban thok dang mynta. Baroh ki sngewngiah ban sngap bad ki peit ibeiñ shuh shuh ïa u Jack. Ka long kaba shai ba u kwah ban shim kabu ïa kaba ha ïing jong ki. Ka long ka jinglehrain. Ka Mani ka la bun jingmut. Balei ka long haduh katne kine kiei kiei baroh? U samla ka khun jong nga u don shisha ïa ka plaza. Ka don hajan bad ka college kaba u pule. Nga la poi teng ruh ha ki por ba la dep. To ka la biang. Phim donkam ban bun ktien Mani. Ngi ngeit ba u don shisha ïa ka plaza. Hooid, baroh ngi ïa ngeit. Katba ha ka jingshisha pat kim ïa ngeit ei ei ruh em. Bad ki ïa kyrngah. Tang ban pynhun ïa ka Mani ki shu leh kumta. Ka Mani ka la nang khuslai bad bun jingmut shuh shuh. Bad kita ki arngut ki paralok kiba ïajan jong ka kim tip ei ei kumno ban leh ha kata ka por. La don ka jingsngap shiphang. Ka Rini bad u Willis u samla jong ka ki la ïa peit para ma ki. Nangta ki la ïa rkhie. U Willis u la sngew sarong bha ïa lade mynta. Ka Jenny ka sngewsynei ïa u Jack. Ka wan ïalam ïa u mynta ka sngi ba un shu ak kum u samla jong ka. Hynrei ka khlem poi pyrkhat ba kiba ha ïing jong ka kin peit ipoh bad ibeiñ ïa u. Ka la peit da ki khmat kiba isynei. U dang dei tang u samla uba dang pule. Hynrei u la shah kheiñ troiñ bad ibeiñ ha kiba ha ïing jong ka. U Jack um pynsngew ïa kine baroh. Un sa leit phai ynda u la dep pyndep ïa ka kam ban ak kum u samla jong ka Jenny. U la khmih lynti ba un sa ïoh por ban leit pynthied kali ïa ka Sweety. To baroh la biang katto, ngin ym ïa bun ktien shuh. Ngi la tip shaphang jong u mynta. To ngin ïa bam noh, nga la thngan bha. Uwei uba ha ïing u la ong. Um kwah ban ïa bun ktien shaphang jong u Jack. Hooid, ym don ei ei shuh ban ïa kren. Ïa ngin ïa bam noh, kita kiba bun ruh ki la ïa ong. Ka Mani ruh ka la pynkhreh bam na ka bynta jong kiba ha ïing jong ka kiba la ïa shong hangta. Jack, ngin ïa bam noh mynta. Ka Jenny ka la pasiaw. Ka kwah ban pyntngen ïa u Jack ba un ym sngewsih ïa kata ka jingkren jong kiba ha ïing jong ka. Ka la shuwa ïa u Jack la 10 snem. Hooid, u la kohnguh namar ba u bam tang malu mala ha ka por mynstep u la thngan bha. Baroh ki la ïa shong ha ki jaka shong jong ki. Ka Jenny ka la kylli ïa ka kmie jong ka da ka sur kaba suki. Mei, shaei i pa? Hato im don lang seh ha kum kane ka sngi kaba kyrpang ruh? Ka Mani ka la ïathuh ïa ka ba u kpa u la leit donkam na ka bynta ki kam kiba kyrkieh kiba ïadei bad ka business. Ka Jenny ka la kohnguh. Ha ki pliang la dap da ki jingbam, ki long kiba ibang shisha. Bad kita baroh ki la khreh ban bam. Ha kane ka por ka Rini ka la ong, u Willis u don ïa u paralok uba don ïa ka karkhana shna wine. U la ai 3 bilor ka Lafite kaba naduh 1982. Ka dei ka sngi kaba kyrpang mynta ka sngi. Te u la wanrah kawei mynta shane. Phi lah ban ïa pyrshang. U Willis u la sei ïa uta u bilor wine na ka pla jong u. Ka dei kaba la rim bad la song bha. Hashwa ba un plie ïa uta u bilor wine, ka jingsma iwbih ka la her ha kata ka kamra. Ka dei ka Lafite 1982. Nga don bok shisha mynta ka sngi. Nga kwah shisha ban pyrshang ïa kane ka wine, la slem bha. Mynta ka sngi nga la ïoh ban mad. Rini, u samla jong phi uba best shisha. Kita kiba ha ïing ki la ïakmen bha. Ka Rini ka la rkhie. U Willis u la plie ïa u jingtap. Kane ka wine kan bang bha lada ngi ap shiphang hadien ba la dep plie ïa ka. Baroh kim sngew lah ap shuh. U Willis u la rkhie. U la theh ïa ka wine na ka bynta baroh. Nangta sa ïa ka Jenny. Sngewbha ban pyrshang, kane ka bang bha. Em phi, khublei shibun. Nga hap ban ïa kali shibit. Ngam lah ban pyrshang. Ka Jenny ka la kyrngah. To mynta pat, kumno lada u samla jong phi un pyrshang khyndiat? Kane ka jait wine ym ju kham ïoh ma dei. U Willis u la peit ïa u Jack bad u kren artat. U la theh na ka bynta jong u ruh. Ka Jenny ka la lyngngoh, u mut aïu? Kane ka bang shisha. Kawei kaba ha ïing ka la ong. Willis, khublei shibun ba phi la wanrah bad ngi la ïoh ban pyrshang ka wine kaba bang shisha mynta ka sngi. Kita kiwei ruh kiba ha ïing ki la kmen haduh katta katta. Ki sngew ba ka jingwan jong ki ka khlem long lehnohei. Ka Mani ka la sngew lehraiñ bha mynta. Baroh kiei kiei ki la pulom lut. Ka kwah ban pynithuh ïa u Jack ha kita kiba ha ïing jong ka. Hynrei ka khlem lah ban mutdur ba kin peit ibeiñ bad kheiñ troiñ ïa u da kumne. Mynta baroh baroh ki ïa phai khmat sha u samla ka Reni. Ka sngew jah burom. Ka la shu bam jar jar ïa ka jingbam jong ka. Ka long kaba kham eh shuh shuh ïa kita arngut ki paralok kiba ïajan jong ka ba kim lah ban ong ei ei. Phi dei u Jack em? To ngin ïa pyrshang. U Jack u la kohnguh. Ka long kumno ka waiñ? U Willis u la kylli bad u la phuh samrkhie. Ka bang bha bad ka thiang ruh. U Jack u la ong. Um pat shu ïoh mad ïa kum kata ka jait waiñ kaba bang ha ki por ba mynshuwa. Um lah ban kyntait ïa kane. Baroh kita kiba ha ïing kiba don ha kata ka miej bam ki la ïarkhie. Hynrei ka dei ka jingïarkhie beiñ pat. U Willis ruh u la rkhie, ka long kaba sep ei na ka bynta jong u ba un ai mad ïa kata ka waiñ ïa u Jack. Namar ba phi pyrkhat ba ka long kaba thiang, phi dei ban dih kham bun. U Willis u la ong. Kita kiwei pat kiba ha ïing ki la kyrngah bad ki peit ibeiñ shuh shuh ïa u Jack mynta. Kumno u lah ban kam ba u dei u trai jong ka plaza, haba tang ïa kane ka waiñ ruh u khlem pat shu ïoh mad. U dei shisha u briew u bym ler, u kwah ban da burom ïa lade. Hynrei u dei u briew uba duk. Ka dur jong ka Mani ka la saw. To ngin ïa bam noh, hynrei ki jingbam baroh kin sa pjah lada phi pynslem. O shisha Jack, kaei shisha ka kyrteng jong ka plaza jong phi? Nga ithuh ïa katto katne ngut ki boss, te nga lah ban tip tharai. U Willis u la bteng. Kita kiba ha ïing kiba shong ha kata ka miej ban ïa bam ki la nang ïaroh shuh shuh ïa u Willis. Ka dei tang ka plaza kaba rit. Phin ym lah ban ithuh. U Jack u la kyrngah katba u dang bam. U kwah ban pyndep shuwa ïa ka jingbam bad ban ïoh leit phai kham kloi sha ïing. To shu ïathuh ïa nga, baroh ngi long kum shi ïing shi sem. To seh, lehse ha kawei pat ka por ngin ïa leit lang sha plaza jong phi ba ngin ïaleh kmen. U Willis u la bteng biang. Kita kiwei pat kiba ha ïing ki la sngewsynei. Kumno un shu bteng kumne ban thok? Baroh ki ïa peit ïa u Jack, ki la nang pyrkhat ba un ym lah ban ïathuh lane ban ong ïa ka kyrteng jong ka plaza, namar ba u shu thok. City Square, u Jack u la ong. Ocean City Square. U Willis ha kata ka por u la rkhie kynsan. Ka jingrkhie ka long kaba pher bad phylla. Baroh ki kwah ban tip kaei kaba jia kumne. Hooid, kata ka dei, u Jack u la kohnguh. O, nga ithuh ïa u trai jong ka square. Nga la poi teng ha u snem uba la dep, tangba u trai u khlem dei ma phi. U dei u Director Wendell, u trai jong ka City Square. U Willis u la ong da ka jingphuh samrkhie. Ka long ka bym poi pyrkhat ba u Jack u la thok ïa kaei kaei kaba u khlem shym la tip. Ka long shisha kaba sniewbok. Kumno? Hato kam dei shisha ka jong u? Hato ka donkam shisha ïa u ban thok? Ki briew kiba dang samla ha kine ki sngi ki dap tang da ka jingthok jingshukor. Baroh kita kiba ha ïing kiba shong ha kata ka miej bam ki la ïa kyrngah. Ha kata ka por ki la sngewdom ruh. Balei ki ïa shong bam lang bad u briew uba thok ba shukor kum ma u? Ka jingkren jong u Willis ka la pynshai kdar ba u trai jong ka City Square u khlem dei u Jack, hynrei dei u Director Wendell. Baroh kita kiba ha ïing kiba ïa shong bam ha kata ka miej ki la ïa kren shaphang kata. Bad ki la nang peit ibeiñ bad peit da ka jingisih ïa u Jack mynta. Ka Mani bad kita ki paralok jong ka ki la sngew kyndit. Hato u Jack um dei seh u trai jong ka plaza? Kane kam lah ban long. Tangba ki kyntien jong u Willis ruh kim dei kiba bakla. Kaei shisha kaba jia kumne? Kata ka khubor jong phi ka dei kaba la rim bad la slem bha. U Jack u la dep ban shimti ïa ka City Square. Ka Jenny ka la sngewdom. U trai uba rim jong ka plaza u la dep ïathuh ïa ka shaphang kine. Ka khlem ngeit ha kaba nyngkong. Tangba mynta ka la ngeit. Hato ka long kumta? U Willis u la rkhie bad u la ong. Hooid, wat la da ka City Square kam long kaba heh, hynrei ka jaka ka dang long kaba rem dor bha. Ba phin ïoh ban long trai ïa ka kam lah ban long lada phim lah ban siew haduh 600 lane 700 million. 600 haduh 700 million ka la rem bha. Te kam lah ban long na ka bynta jong u. Um i long kum uta u briew uba don pisa. Ka jingthok ka jong u ka la long palat shisha. Balei ba u hap ban thok haduh katne? Kita kiba ha ïing kiba bun ki la kren pynrem ïa u Jack. Kane ka jingkren jong ki ka la pynsngew lehraiñ bad pynjah burom shisha ïa ka Mani. Kaei shisha kaba la jia? Hato ka City Square kam dei jong u Jack? Kita ki paralok jong ka arngut ki la nang sngew lyngngoh shuh shuh. Em, kane te ka la dei beit ka jingsngewthuh bakla. Nga ruh nga tharai ïa kajuh hi. U Jack u dei beit u trai jong ka plaza. Hynrei kumno u pynbeit ïa kato ka jingeh ha ka por ba pait u khiew uba rem dor ha ka por kaba la dep? Tang ynda la kren kita arngut ki paralok jong ka ba ka Mani ka la thanda ka jingmut jingpyrkhat. Ka don beit ka jingsngewthuh bakla. Ki la ïa peit ïa u Jack. Jenny, hato phi lah ban batai? Ka City Square kam dei ka jaka kaba lah ban thied kumto da kaba suk da mano mano. 600 haduh 700 million kam dei ka dor kaba rit. Nga tharai u Jack u la shoh ka waiñ khyndiat. U la ong ïa ka kyrteng kaba bakla. Hato phi lah ne em ban ïarap ban pynkynmaw ïa ka kyrteng? U Willis u la rkhie, hynrei ka sur kaba u kren ka dei ban pynjah burom ïa u Jack. Ka Jenny ka la sngewdom, ka jingkren jong u Willis u thew ba u Jack u la buaid bad kren khylliew. Phi kren shaphang kaei? Ka City Square ka dei ka jong u. Ka Jenny ka la ong shisha. U Willis u shu peit ïa u Jack, u pyni ba u khlem burom ïa u. Jenny sangeh noh. Uwei u bahaïing jong ka u la ong, baroh ngi tip ïa ka jinglong kaba shisha u samla jong phi mynta. Kam don jingmut ei ei ruh em ban bteng ban thok kumne. Kum u mama jong phi, nga kyntu bad sneng ïa phi ki pyrsa jong nga ba ka bha ba phin long kiba sngewrit, ym ban kren khylliew. U briew kum ma u um don hok ban don ryngkat bad phi. Pyrkhat bha. Hooid, lada ym dei ba don connection u Willis, ngi la ngop ha ka jingthok jong u. Kumno u khylliew haduh katne ha khmat jong ngi? Haba ïohi ïa u kumne, nga la tip ïa ka jingim kaba u ju im kumno. Ngam kwah shuh ban shong bam ha kajuh ka miej bad u mynta. Baroh kita ki bahaïing ki la salia ïa u Jack. Ka Jenny ka la sngewsynei ïa u. Balei kim ngeit ïa ka? U Jack u dei shisha u trai ka City Square. Jenny, phi sngew kumno lada nga pynithuh ïa phi bad uwei pat u briew? Ïa khlad noh bad u mynta. U dei u briew uba shu pynsypeikai ïa ka por jong phi. Nalor ba u dei u briew uba thok, nga lah ban pynthikna ba un sa bteng ban thok ïa phi ha ka lawei ka jingim jong phi, bad phin ym ïoh ïa ka jingim kaba kmen. Sa kawei pat ka bahaïing ka la ong. Meisan, ka Jenny ha kata ka por ki khmat jong ka ki la saw da ka jingdom. Ka la peit ïa ka kmie jong ka, ka ïohi shai ïa ka jingsngewsih ha ka dur khmat jong ka Manny. U Jack u khlem kren wat tang shi kyntien ruh ha kata ka por jong ka jingshah pynrem bad jingshah kren beiñ. Ka Jenny ka pang bad sngewkthang ha ka mynsiem jong ka, ka sngewsynei na ka bynta jong u Jack. Lehse kane ka la pynmong bha ïa ka mynsiem jong u. Ha kata ka por ka la ïeng joit, ka la pyneh ïa lade, kam ai lad ïa ki ummat jong ka ba kin tuid. Ïa Jack ngin ïa leit noh. Hooid, ïeh un leit hi, um long ei ei, u dei tang u riewthok. Ka bha ba ngin ym shah ïa u ban sah hangne. Katto katne ngut ki bahaïing ki la ïakren. U Jack u la peit da ka jingisynei ïa ka Jenny. U kwah ban pyntngen ïa ka. U la peit ïa kane ka briew ba ka la ïarap ïa u haduh katta katta. To kam lei lei, ngi khlem pat dep bam, la ong u Jack. U la shim ïa ka kti jong ka Jenny bad u la phah shong ïa ka. Ki ummat ki la tuid na ka dur khmat jong ka Jenny. Ka dei ba ka sngewsynei palat ïa u Jack. U la dei ban bam da ka jingpalei mynsiem, khlem don ka jingpynwit. Hynrei ka long pynban da kumne namar jong ka. Hato phim lehraiñ ban shong hangne? U Willis u la ong. Nga khlem pat dep bam, nga la thngan bha. Nga kwah ruh ban don ka jingbam kaba kham phylla hangne ha miej, la ong u Jack. U la sei ka phone jong u bad u la call. Betty, nga dang bam ha Opulence Retreat. Nga kwah pyrshang katu ka jingbam kaba phi ong dang mynnin. Ka long ne em? Hooid, ki don 15 ngut ki briew hangne baroh. To ngan ap ïa phi. Kita ki bahaïing kiba shong ha kata ka miej ki la lyngngoh. Kumno u kwah ban bam ki jingbam kiba phylla? U la call ruh ban order ïa ki jingbam kiba nabar. Kane ka dei ka Opulence Retreat, ka jaka sah shuti lane ka resort kaba rem dor bha. Ban order ïa ki jingbam kiba nabar ym shah ban wanrah ha kane ka jaka. Une u briew u la shu kren bieit. Sngewbha ban ap shiphang. Nga la order ïa ka jingbam kaba phylla bad kin sa shet ïa kane ka jingbam hapoh 20 minit shane hi, u Jack u la ong. To, ka Jenny ka la kohnguh. Meisan, sngewbha ban ap shiphang. Ka jingbam ka long kaba bang bha. U Jack u la ong ïa ka Manny bad ïa kita arngut ki paralok jong ka. Kita baroh lai ngut ki la shu kohnguh. Ïa kane ka story yn pynmih biang lashai ka sngi. Hooid, bun na phi phi la kyrpad ban pynjrong ïa kane ka khana, hynrei ka long kaba eh pat na ka bynta jong nga. Nga hap ban pynjanai ïa ka editing bad kumjuh ruh ban pynjanai ïa ka khana. Nga ngeit phi sngewthuh ïa kane ka jingeh jong nga. Khublei shibun ïa phi baroh bad sa thiah suk, ngin sa ïashem biang pat lashai ka sngi.